Pangaladap ban ikai fi bon bahaya kani ke siti sigi afsas. Mentang ada ni kabangan ikai biang fi syapang ke siti sigi afsas kalau nang ko bahrio. Ngene puli mentag sngi nagar khat ko besipho ter. Shwai kabangan puli ya kani ka jingtho. Gakwa bangan syupen kan mau kendiat ipi de ege bangala dap ikai ngala keren syapang kalong yeng long sem kebadan hau Chris bat ngala pen i ya pi syapang ke jinglong ke jong u tengah bat ke tengah ki khon ki kti bat ki kme ki kpa ki shakri bat ki kenrad bat ngalapan iru katu kat ni haga jingi day bat ke jinglong jong ni ke pertai haka ba fiyo i ba nadu ni ke por po aslo pol utho uong gini ki ktian uong haka lenong ke ba henrio lada pin puli na ke dekhat ke ba kendai ke ong pi ki kenrad to le kum jo haki dak kaba ino ia kaba berngam bafitik bau kenrat jongki bat jong piru udan apneng bat mdan ke jingnyo siliang khamat bat u figane ke ketien kedai kaba ngashkwa bangan penken mau fi ngash juhikai gane haki jingi seng jingi ngajit kho ia gane shiki priyo kat abang ayo lat Sik pisngap inga gani kapar ai shwa begini ya sedang gani gawe pagajing kai ngakwa ngan keren kediat ini bagata kedai PUE hagi ni gisngi gi bakado shibuan bahagi brio ki badan ki bakhamnang khamstan ne wat ki bamnang bamstat ki badan agabor ne ki bamdan agabor ki yakendu bahaya gawe gajing pang lani gajing shidong kata kedai ke anxiety, depression. Ang baik dekat ketian kesi, ke jing pang, ke jing maju berkat. Kidut ya, dia ki bibi, kiyo ke sini. Kedau baru kedai ba, kedan ke pressure, mengi ang ke ketian English. Higa ni ke pressure, ke mengi keren, kamut ke jing ban kia. Iki brio. Fiyo ine ea mega neba. Pinda pet aga nega ya jang imenta. Pet aga society aga rukom ima trai kata aga leit kawan habaro. Ngakwangan pen iya fiyo ne. Ba ki brio kisha penyan. Hakabor kajong kajingdum na lende. Kabaning kong ban penbun kam bagi priu kin pun kam kin long tense bet bro sisni kabaput nang taga dai ba kabot jingdum kapen ki ye gitu ki beton na gabor ban ai ke pressure lani ban kiai gitu ki berit ki beton na po joki dan ki ba tip yala de bagi le akum ta bagi le daga bagi da tip dan ro ki ba Klem de tip bak ege baki le maki kalong ke jing igi ne gibare. Pinyo sngau ki brio mentang ki kinyo. Ki betray yem ki sha ai agi ba ki kinra. Ki betray sarkar ki sha ai agi officer. Ki officer ki sha ai agi ba khamalor. Nang ta kashnong ka ai le sigirang ba shnong ki ai ki katugat ne ginong shnong. Nang tada pipet ba kadan ke pressure kinong hikai idan ki school ki ba kinong hikai ki aga pressure ki kena nang ta pipet apo ki college kum ta ter kidan haki agi jaka ba ro na pipet kini ki betroy ki kam private lele isen ege bopli ki betroy contract ki sha troy shi dom ki jing siyo berit kam yo nang ta da ai ki ban troy ki kam ki hap troy
dam tray ru la bringa mi ki bikin pep no ika kam ki pergi isu tray but hiu igen de ga bor jing dum ka ba tray na lende nai ong ba ki briu ki chule to hare kadan ko bor na lende ka ba tray ka ba penlong ki briu baro bakin hap agata ga pressure ko mga ong ya ka ban ki ai ki briu ha ki ru kom tray ki bu per na ka ta daw nga ngayo iya ni ba wat na du tien ke jong play kala da piki kin rat ino ya ga ba perngam kaman nai pen tien nai pen sep tien pen ban ki ai ke play balai wong na bangi tip bau kin rat jong ki ba jong ni mo kaman bro ar pida don bor udan so play ba ne jero igini ke berit udan ni play ne jero nagtakadaw ngi haban perkhat babaro ngi dan apa ka jipni ha ki trai to ngan pen kot no kat to da ka bangi ya puli pat e glonong ko ban riu na ga khat ko bishi ho sngap ko om kum ne ha ka ba wai no to long phi ki ba khla nya trai bat ha ka bor ka jing khlanjo to king no i ki jing atiar ka jong blay baro ba pila ban yam persha i ki buit hab jong saitan na baga jingi le jingi kam lang ke snam ke don ri ke himai ke bor ke nong sin shar per thei jong ni ke jing dom ye ke jing paman ba kin jamin sim ha ki jagabne na bakum ta to fin shimaladi ye ke jing king atiar o blay baro bila ban yang le agar ke sngi ke besnio ban wala dep ki baro ban yang skam pi shwabangan puli ki ki atiar kawai ka banga lap nga siga dai ka banga yo I mga abang pudi kini ki shigi absas pi ndaw la dep kren ya ka jing im jong bange nadu kala nang ba ning ko ndaw ula kren shapang ka jing kraw jong ka jing tray ka jong play mo la dang ila kren lut ikini baro nadu basdang Siapang kata ke jing pen im ke bagi yo da ke jing IA. But ndaw la dep keren ni gani ukren siapang ke rukom shikriru. Ma bangin ngam jeliau ke jing e dan tahu la pen iru. Ia ke rukom tray ke jong play kum no ba u play ula. Ai hangi tu ki santali ke jing shikri ke man ukren. Ia ke balang ni ke rukom shikri play. Ndala dep nang tu ukren ru igi banget ia ke rukom im jongki. Kal nang besan. Dep nang tu sawan shika jingi dai ke jong u kupa bat ke kemela ni utunga bat ke tengah kuren ni kene bat ndala dep nang tu uan shiki kon ki ti shiki keme ki kupa bat uan shiki kenrat bat shiki shakri ndau pen kot kene ke dai ke bang ko ba pindas ngaba ndau pen kot e kene ke shithi u ai yaki atiar da ka bayathu bagadan ke thama ka bakan jam sim hot ngan nyele ban pendap ye ni mendak sngi wala de ke jorong rei nganum kirki ye ni ke point ke bangan ong fi inga ngai men sim jong play u be alam ni of so po ban tho ye ni city chegin on eversas ngai ba u alam yu u ha kata rukom bakadalong makadalong renti adu kata But ndaw la dep na daw shidong upoy shigalong yung long sem. But ndaw upoy shigalong yung long sem, shigal kom, no? Jong ka jingi day ka jong, tunga ba ka tunga, ki kon, ki ti kimi ki pa mo aong, ki shikri ba ki kinran. Fi ndaw la dep le ekani, usakreni ka tama ka ba kan jaman sem. Hangtang akwa ba fin shay. Fi ki don ki priyo, ki bayale, ka tama ba kan jaman sem. Kat baka jing long jongki la ni ka jing day jongki yung sempat ka day ka bomlong. Kat baka jing day jongki pat ayeng ka tray ka ta ni ayeng sem kim dan ka jing long kawai. Kita ka day ka banga nasngut ho. Pi ukuran lada u tunga ba ka tunga ka melong kawai. Lada ki khon ki kimi ki pa ki melong kawai. Lada ki nong tray ki ba shikri o play ki melong kawai. Kamdan setia ka jaka yang ka baskem. Kinumla setia ban yang agini kitma bakan jabat sem. Ndaka biang galang ilang sem.
ndaka biang ka jagayang finyo I hangni usakren siya panggatma fi gatma bagan jamin sim kabangi le kadan kam shuai ga yim go skam ga je dai shi yim sam go biang naga taka daw ngayo I bawa support udon ga jingpan pau no play abu tho I ga ni shiti namar kumnung ini le igitma gi bagan jamin sim lada gitma yim kim kide gi be kumnung ini le igitma ga bagan jamin sim lada ki khon jingi ki im kulumar ka ying jingi ka long kulumar ka dika kala kalong kuma pidon bun tma ban ban re ubrio ubobiang na laga jonga ying lada hapnya le igini gitma ga bagan jamin sim udana ka jaga yang ga khlai fi deina ka daw fi puli yang ni usong aga bawai no tulong ki bakhlanya utrai ba ka bor ki ching klanjo kaniru ka dika khat ka ba kodor ba kaba shwai ka bangini kren ni gini gitma ga bagan jamin sim kandia ngada bu ta ga ktin kandia namangano mi kai lut le si ka ta ba moi ki ki perthei bagan jamin sim kita ki jingi le bagan jamin sim rei shon pushata wa supol uthoi ne haka ba wai no to longi bakhlanya utrai para ga bor ki klanjo figani ka ba on longi bakhlanya utrai para ga bor ki klanjo ga de ga batat kam ba fin snot kho ba hai gani namar lada ka dei ni bangin ile gani ka thuma ga bagan jamin sim igi min sim paman igi bor chingdom fi nim dei baniyang haga jing klanjo jo bangin nim dei baniyang haga ta jing la chingi naga ta daw song long ki bakhlanya utrai haka bor jong jing klanjo namar lada phimshong lani yang aga bor jong jing klanjo jong utrai kamdan jingmut na pile jale soitarum ting e yang aba di kamdan jingmut e eru am la dangi ya shikri blai ga no la dangi yang daga jingla chi hi haga ni ga khot ang ni da kwa bangan pinshai fi balai wang yang ma wang gini kitin wang long gi bakhlan ya utra bar ga bor ga jing khlan jo kabamut ba ujisu fi ula dep job iki bor jing do ude bakhlan bor ubala dep job ubala dep lar ubala dep yo I nila yo I baka setan bagi bojing dom ki klem la asatya yo Jesus Christ nakata ka daw ladang ila don how Jesus Christ ni day pan yang how Jesus Christ hagabor ka jing klanjo bangila ya ka banile ya gani gitma ka bakan jamin sim pinda la dep ong ya ka katian nangila tip bangila don how Christ ni day pan yang ka jing klan ka bor ka jongo kani ka katian kamat aga ega bola dep le wang gini ka katian sashim ni gini ka jinki ngatiar ka jong play baro babila bani yang pushai ka boy tab jong setan Figani ke jing shim ke jing king atiar ke deg beton kamba wang balai na ba ke jing le chungi kamlong ye ke snam bat ke dok kani ngakwa ba ngani kai ka kendiat figani ke ba ong ke jing le chungi kamlong ke snam ke dok kabamut ba ke tma ka bangi le mangi kam deite ia ka balong ia ka met ia ka ia ka niki yo brio pi nginum tei ban ele ba ki brio ni ele ba ki men semba man ki bodjing do na ka daw ka jingele jingi kam tei de ka ege ka debi de ka jamin sim wong na ba ka jingele jingi kam long ka snam ka do Henry yaki hima, yaki boar, yaki nausan shar perthej unge jingdom, yaki jingbom man bakan jamin sim, bedana ki cakap ne. Udah jer fi ni kiktian, udah pendan kam kiktian kiba ni hapan snot ho janai. Yaki hima, yaki boar, yaki nausan shar perthej unge jingdom, yaki jingbom man bakan jamin sim, agi cakap ne. Kini ba ang ki hima, ki bor, ki nausan shar, ki jingbom man bagan jamin sim, ha ki chaka banek.
kabamut bagajing le kamdai tang yo satani tang yo wei kajing le kadai yakihima fi kabamut ba kumbakalong kanika hima ka jong play ke hima jong setan ka dana laga jong ke hima but kanika hima ka jong setan kadai kaba ubu hagi jaka giri isnong hagi jaka ge bobon dan ki hima fikini ki hima kamar ki hima ka jong jingdom kidan na kanika perthai ki sanshar kidan ki bor jingdom ki sanshar kala ki mau ki bakta ya ki udan mau danga ong mai kumne kumbalong kani ka perthai te ngidan ki hima mala dalang siam udan ki hima daudan hima udan ki authority udan ki bor udan ki no sanshar tada mau udan ki no sanshar nang ta udan ki jaka ki bau bat bagi ki jingba man bagan jaman siam ki udan ki jaka beneng kamut kumbalong usia mani ka perthai badan ki maudan ki hima u rajob ikatu hima u sanshar ang to nang tau bu ino sanshar kumta terjar kalau thik kumta haga bagan jaman sem bo setan ru ubo udan laga hima jang jingdum ubo laki nong sanshar ki don ki bor ki mau ki ikhtiar ang to but nang ta de ki don ka bagan jaman sem ka bakka ka bo wit dengan nom da ngala all pa banganum dah lek jelio palat ikani harenga shukwa bangan shipan shaya fi kindia alor jogani fi idai na gata gata lada fi snul tho baha yagani ka jing ong ka jong absol polang ni baka jing ile jing iklong yagi hima yagi bor yagi nosan shar pertai jong yagi jing dum yagi jing boman bagan jang simran yagi jaga bina la fi snul tho yagata baka jing ile jing ikamdai yo wei ka jing le ka jing ka dei ye ge hima hang ta bi zu su tho mamla te marwei arngot mla ni hapan su tho balai bo jisu ha ka por bo mi shigni ka perthei u ong ki sunran lech shiga perthei yalap ya ka gospel chung ka hima pinga ngan da keren ni de ko bajrong ong yalap ya ka gospel jong ka hima ong yalap ya ka gospel jong ka niam ong yalap ya ka gospel jong ka balang ong yalap ya ka gospel jong ka hima nang ta da pi puli shushu yu Jesus Christ barabor wang ong ka hima ka jong me ka hiar ka nik patay ai ba ka hima ka jong play ka law ni ka patay kita ka di ka jing duwa mo ka ba uhigai palay ba ukuren barabor ka hima namar pi i ujisu ukwa bangin pinskam ka hima jong play ka nik ka patay balay namabaw setan umut ban peniyang hima ni patay but day ni kata daw nama bakadan ni ke hima jong ke jingdom ngimla mangi banai daladihi ni hap bandan haga hima ka jong play but abangi alap abangi kren abangi lei ai tongin tip bangin lei da ke hima bahagan no ko yeng mangi long ke hima ka jong play ga ni yar hagan no ko dong gisnong mangi yang ni de ban banai ke hima ka jong play but habage hima ka jong play ka yo jek awang ko ni jisu jisen hakitai ke gospel wang ladanga be no ikik suat de shinria ti ka jong play ti ka hima ka jong play shisnan ka wana be ka bamut habangi be ki bo jingdom ni pen ka ni ke hima jong jingdom ka hima jong play ka yo ban sin shart nakata ka daw fi ngasa ong ba ka jing kanik ka de khat ka de ka ba kham jile ba kumnung ni le persha igini ge hima jong jingdom igini gi nong sin shart igini gi bor igini gi jing ba man ba gan jaman se nginum la se ya ni bi per khat tang di jing seng jong ki ngin le kata khan do long effect ba do kata re tu ngin tip ba kum ki ba nge ni don na po jong ge hima ga jong play ba u play u kwa im de stia ba ngin peniar balang peniar niam u kwa ingin bangin peniar ge hima ga jong play
Fio iya gini gisngi ba ni kala yap kani gar kom snot ho. Bo ble pa ingi ban peniang ige hima ga jom ble. Ble pa ingi ban peniara ga hima jom ble gini ga kendo. Na jusut nat iya gini ga ktien. Na jusut nat ba iya gini. Kaba ngayo I bahaba Philip uyala hangtai ki kam ga apostol kalnang ga pra dien jong tu ka jing yalap jong tu ki bangai Samaria. No Philip kung nong yalap u bakraw no le. Kadan ka jing trai ga bakraw pa Samaria. Ki mensim baman ki pet ya bo jingdom ga kendria. Ye ga hima ga jong blai la pen hiar ga shnong Samaria. But what kitu ginong le bertong ki kela ka bomot nama balai ka hiar ka hima ka jong play to fi fin de pet bahaya ka ni na ka lanang ka pra kam apostol ka de khat ka ba khat ar ka ka ktien ka ba ka ba Philip uyala pet ngan pulia wang kom ne Henry in da kilange yo Philip nga pulia na mo fra khat ba khat ar kam apostol Henry in da kilange yo Philip Bauda yalap ya ke kubor baba siapangkai hima ke zong play. But ke keteng Jesus Christ. Pi kita ki lightly ki nongrim jong ke jing yalap ke jong Philip Samaria. Number 1 yalap ya ke kubor baba siapangkai hima ke jong play. Siapangkai keteng ke jong Jesus Christ. Fi kata kade ke pen ki ige bor jingdom. Kata kade ke pen sheptin ige hima jong jingdom. Kata kade ke pen kinyo ige hima ka jong setan. Lada kinong yala mangi ngi keren ige hima ka jong play. O Philip ulai yang ne keren bay. Siapang ka kubar babaha. Siapang ka hima ka jong play. Ba siapang ka kerten ka jong Jesus Christ. Keren ka jing play ya kani ka jaga. Fidei na kata kadang sa ongin fi ba kani ka jing kai jisha. Dega bujurong. Nginom ya perkhat tangi ki balang jengi. Hot ni dan kam di ke balang. Balik mut banga keren ni banga dan kam balang. Ni de bandan la ke jong ke balang ni pertai. Tambah tungin yap kini ke jing smut ho. Batang I balang jong pi jong ha. Imla te ban pen kelan ni ma jong jindo. Kadang kam yang ibarat bangin sutu bangin dana pakai hima jong belai, but bangin expand bangin extending ke hima ke jong belai, sehingga dipercayai. Daga bangin keren ya ke gospel jong hima, daga bangin yang persya, ya ke bor jong ke jingdom, daga bangin dana ke hima ke jong belai. Nak kata kedau fi ni ngayo iba. Wala dangi persyang ban pentri kami igi bangi soto. Rela dangi yang aga jingklan yu jungi pinum ler yang aga jingklan yu dong kulis. Wala dangi yalapat ki kubar miam jungi ngikren sepangki kambalang jungi kaya jing mentoy kata. Ngangam deyo iya baka da mentoy kata. Ay kito bangi kren na jiseng majong katu kaya na jong. Rai kapangidan ka mangihiban pet ke de shabar. Kam tam le langi along gini gi jiseng gi ba. Ngi mi shabar ba ni pensawa shabar ba ni penpanas gi pat ba. Katan kam ba ngi bangin tip gi ni gawai ba. Kata ngi ban net shi ko pertai. Ban pan prai gi marju gi jingdom banam yang gini gini am jang. Hang ta pin sayo iba ke hima jang jingdom ke shepte. Pet ngan pen fi wang ne. Pi ngan peni ne fi kini ki bor jong jingdom mga nom yo por shibon ngan chuni kini ki bor jong jingdom kini ki ma kidan ki kin just stronghold fi kini ki tay ki kut ki scam klan ri chat pen re bat pertai kidan ha ga jing peni ha ga jong bor jingdom padang ta dang bre bisha ele ki bopon ki kam gus ne ki noxen shar ki badana ga pertai mentaro kidan po ga ne ki jing le Keleng pertai ki dana pok ni ko bol ni ko ji ke tma ga ji pni ap ji permission sup ka ji le ki ni bar khat ki dei ki bo setan bat ki ni ki chaka mo ki ba ban shu ong no ifi ki ki chaka ki ba mo nga kren ni ni na bar la ngan kta ai to subject ka dei ko wei pat de ringen shpni pi ba mo
ladang itu ai ini ban tiap ya ne bahaga ni ka hau ke chingi kiran gini ki bor jung ki chingdum ki chingba man ba jamin siam ki badan hagini ki chakap ne kiba kiba wit ya ki ching troi ki chong play kiba pen wit ya ki ching tuai ki chingi ki bangi tuai ban ngakwa bangan ong fi ni don kam kata ban sngot ho ni gini namar nda filadep ya gini so ong gini ki tian wang shim namar kata ya gini ki chingki ngatiar baro gini ki chingki ngatiar pen i ka ban kong ngaladep kren ni gini ta dawan kren upen i shapang upan po jung ka singkai de jing shisha ka jing da shadem de ka ho ka jong play an pong ka jat de jing lok lo jung ka gospel jung ka jing su bat ban shimi ka sti jung ka jing ai bat de ka bangi shimi ka jing da kli jung ka jing pnim ba ka white lam jung kan sim blong ka tien ka jong play baleu so ong de ka khat prawo de ka tuai la ka singi de ka jing tuai ka jing ka par baro ong man sim daga ba sumar shapangani daga ba sumar shapangani daga jimina ba jingkar paro nam ta giriu ko paro pi bat naga benta jongaru ba ni ai nga tien ha ba anga shintur ban pentip daga jingslor ga jingmayan ga gospel naga benta jong ka ba long long kitien si em ki kinjiri ba ba ta nan kren slor ko ma ga dei nga bat kren fi ida pi pule gani u ong igi thma ba kan jamin sim nala dep u ait ki atiar u jer teng baro ini u so ong no daga ba duai fi gane kini gi atiar gi dei ka bi dei ha ga jing dei ba ga jing duai kani ga jing duai gam dei ga tu ba ong ma dei duai ni ba ya duai ba ya pan ba ya ong trai ka khu ya nga ne ong trai pen roi ni ba lang ne kita gi jing duai gam dei kani ga jing duai ga ba so pa ni ga dei kadai ka thama ba kan jamin sim ka ba unong duai u haban shim mi ni gi atiar ba u hab ban ya le ka ba kan jamin sim da jing duai na ka banta ban pen prai gi bo jing du na ka banta gi riu khot ba ro ba kin na po ka jing don rekat ka to try but bangin duai nam ta gi briu jong play ba kin ang ni la ka ktien na ba gi love you Jesus Christ and pentip de jing slur ge jing mayan jing ga gospel but bangin penbenai ga gospel de jing slur bi ne ge jing duai ka kraw hadu kata kalong ka don bor hadu kata ya ka bangabat ma pingim dei shu ban mo ong no kam dei shu tu ga duai bi try sin e yanga ka khu yanga ya ga yeng chonga ye mei chonga I pa chonga ki khon jonga fikirin pri pa prakhat ba kata ka de jing duai kata ka de jing pan hari kani ka bo tho ang ni ki atia ka de jing duai jong jing le thma ka bangi hap man attack igi min sim ba man anen counter igi ta min sim soit ka pat ei ba kan jamin sim mo ka ta spirit world ka ba kan jamin sim bangi de ban pan kala ni ki kut biskam ki be yang ban ka I briu ban pinwit I jing trai ban influence ki authority ki bedan ha ga sarkar ki ba pat I ni politician ki ba pat ki moi ki nongsin shar ki ba pat dut I ni putei ni ka de tang da ga jing duai ba ki briu ki duai ki de ki ba snot ho I jing shisha to ga tien ga job lai dengan da kerpat if mina ga sngi ba ha ngala hikai dut I ni ga shithi shi ya saskat bala wa la nga khlem la ban runglut ban hikai fi gini ki tma ban jaman sem gini ki ma baro ndrei gini ki jing ki ngatiar ngala hikai tena ka tadau nganum kwa bangan penjerong dengan penkut no gini kat kum ko por ka bangala bui dengan sis dang da kawai pat ka jing hikai ha gini ki tayo ka banuan de ko ble shibon ba fi aisha ban snap pat ba fi minot ngai ble ko ko fi tangin tuai ko tuai de ka do not ka bas ngongo eme ailat shimiga buram ga nget kin try badagani gi jingi kai kat bala in snot ho ila jaga yang ga bigida in snot ho ka ai ga tma ga bigida la khma kum lo ga ni le in ga tma
Bangin tiap beritang de gajing tuai. Bangin shimene ke jiki ngatia. Pen prai gini ki bol jing dum kulem. Bangin yo e ko puram ke job play. E hima ke job play. Kanang krau akan yo pute. Ai lut shime ke puram tuai. Kerteng ke dong chisu mi tuai. Amen. Tubleng kur kui fi bless you.